Hai perlok bro. Saya simpan ngasuman ai kublai pi ki perlok ki baju pet ya ki videos juga hapo ga channel Storyteller London. Tinggal suman ai kublai pi bat ngangit bagai jing support bagai jing kersan jompi yang anak nak kepor ya kini channel juga kapan longing aku sengi bangan long sukses. Tim mentang aku aban keren kartu kat ni sepang ki perlok ki pakwa aban le YouTube bat ki basung tenat ru hakaban shina videos. Babali ki videos jompi lani jonga ki duna views. Kapoin ka banakong ka jing duna jong ki views kadai bagi beriu kim lap ya ki video jompi. Balai bagi beriu kim lap ya ki videos. Ka channel jompi pi klempat publish hapok ka Google search engine kumta habaki beriu ki wat ki video jompi lani ka channel jompi kim lap. Kebaar kadai ka kerteng jong ka channel ki ba bom don jing ya dei ka Google search kumta ki beriu kim syam lalap ya ki videos jompi. Kabalai ka jing bom lap ki beriu ya ki videos jompi kadai ya ka title dan ka kerteng jong ka videos. Ka jing bom lap jong ki beriu ki videos jompi pa pi klem ble ya ka keyword plana. Ti ngai ajung modi pi yang ni bakini ki point ke pen ep persang ban le gini dak ban publish ya ka channel jompi po Google search ka kerteng jong ka channel ka bayahap ka Google search ki kerteng jong ki videos jompi ki bayahap badi ka jingwat jong ki beriu hi tho kita ki ban yahap bad ka jing search jong ki beriu ki videos pila ban page na po Google search tapi ai kerteng kum ta kan nongot ki beriu ki search ki yakum kita kerteng ki chisgi tidang don chu shibur ki henry nga chukwa ban patai bi bakini ki long ki badon kam tam na ka benta ki tu ki nong le YouTube knang bagi beriu kin lap ki video sopi pite bhaka shi minute taki spa millions ki beriu ki wat ki content ki ba pair ki video ki ba pair po YouTube henry bale baya ka channel jak lani ka video sunga ba jopi ki beriu kim lap lada ki beriu kim lap lada ki page ru pin yo ka click but ki beriu kin click how click ru ka don ka jing khanya po ko YouTube ka click ber ka views tang man click yung videos jonga ju film klik ka daw kalau ka jing bom lap ya ki videos ni hai ka jing duna jong ka jing bom lap jong ki videos kadai namar kita ki daw bang lap ni haneng te perlo bro ngangej bakani ka jing peni jonga kan yara pv te persang ban le kini baladon kuno bisam jinge soba ay ka comment sapo but ngan sa reply film baga comments Ti kublai shibun ngin say kenupat next videos.